Mi ka kubor ba an like penyaso u Dr. Mukul Sangma Syaka Parti NPP hato kane kalong ka basisya am Shibun ki jingya kren antat kilami haka jeli sain pertai halor ka jingla aban kenti seng u menteri rangba barim bat undong ya lam Katrina Mol Kongres u Dr. Mukul Sangma kadba ki kubor kling tengap ki ong baula ban le yaso Syaka National People Party lane ka parti NPP handrei uwe uhe NPP ula kenta yakine ki jingkam ba pentikna ba kadai tangka ham saya kampat don ka jinga kren hapo ka parti kane kadai tangka kubor kling tengap ong ka tolong kubor baya jan bat ka NPP habaya kren bat unong ai kubor ka kubor ka ong ba kampat don satia kano kono ka jinga kren lakalong baka NPP kan yakren ya u Dr. Mukul lane u Dr. Mukul un aiktin Syaka Parti halor kane ka jingtu ka ai kabala abanong kalong ba u Dr. Mukul ula ban yakren batki katokat nekin nong yalam ka parti kum ka jingya kren kam shimet ong ka kubor haba kren syai ba kamdon satie ka no kono ka jingya kren halor ka jingwan yaso jongu Syaka Parti NPP haba keli laka NPP kan pedang ya u Dr. Mukul lada uwan yaso ka kubor kaya thu baka parti hi kapli ya ka jingkang yano ru ngi pedang banwan Syaka Parti ka jingkang jongi kapli bai ong ka kubor kane ka jing penman kalami ha kapor baki kam sain perthai kilas dang ban shongshit hari lum garo namar ka jingdon ka election GHADC ka kubor kalami ha ka wei nakikot kubor ha ka singi sajany bakam bau Dr. Mukul ula penyaso Syaka NPP ka kubor kabala pensyong nongrim naki jing penman dalade namar kampat don satie kano ka jing pentikna lakadai na u Dr. Mukul ne na kino kinong yalam ka NPP kumta hato kane kala banlong kalong ka jingkli ka ba bah lada hoit ne em kabaning kong hoit ka kerdan jokati MC haka jela kala troin bah hakine ki kendet benai batbun kinong yalam kilami nakane ka parti dangsian upara jong Dr. Mukul ubadai u MLA Barim u Zenit Sangma ulala yaso Syaka Inden National Congress watla u Dr. Mukul ula penpau ya ka jingbom sotnat yakane ka rai upara bat ong ba u Zenit ula bakla hakarukom perkat baun kenjo ya kathong haka sain perthai haka Kongres ulaban sngeu baki jing angnut jongu kinsa urlong lada un kendre seng handrei ula bakla ngansa pensya yakane ong u Dr. Mukul bat lada ka jubab lese ka dai ka jingkli ka bami hangne kalong balai u Dr. Mukul bat uklidu ka NPP u korat ke sangma kidai kin nong yalam ba pau khmat hari lum garo ki arngut kirat ba ha ka ju kasem kalong ka ba bakin ya donlang khamtam haki por election namar baro arngut kidai ki ba pau kum kinong yalam bala banlong menteri rangba handrei ki aka baro kila banje haka sain pertai ya mentahi ka NPP kala krensyai baka kubor bau Dr. Mukul Sangma unwan yaso Syaka Parti kadang dai tangka kubor ham saya